Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Who is that fellow? What is your problem? You, you, you. You, you, you. You. What is your issue? If we are standing here. No, no. No, no, no. What is his issue? Katkum ki lad pathai khubor ba la ïoh lum mynta ka sngi, ka jingap kmang jong ki lad pathai khubor ka jylla ïa ka jingwan ïuh kjat u Abhishek Banerjee, uba dei u secretary jong ka All India Trinamool Congress hapoh ka nongbah Shillong, na ka bynta ban wan plie ïa ka ophis treikam jong ka kaba don hapoh Lower Lechmere, Shillong. Ha ka jingïai ap jong ki lad pathai khubor ban plie ïa katei ka ophis, la don ka jingshah maham ym ban khih ban ksar ïa kitei ki lad pathai khubor, namar kan sa pynthut ïa ka program jong katei ka seng. Katba ki lad pathai khubor ki dang ïeng shi jaka, la wan uwei u nongpahara uba dei na ki heh jong katei ka party TMC, u la wan beit beit ban wad daw wad dong ïa uwei na ki lad pathai khubor, bad u la ong ruh ba me don jingthut aïu. Uwei na kitei ki lad pathai khubor u la jubab, ym don ei ei khlem tip ïa ka sdang ka wai. Balei utei u nongpahara ïa ki heh party TMC u don jingmong ïano u shu wan kynroi ïa ki lad pathai khubor, mar kumta ki lad pathai khubor ki khlem ailad ki la mih ban ai renglang bad ki. Who is that fellow? What is your problem? You, you, you. You, you, you. You. What is your issue? If we are standing here. No, no. No, no, no. What is his issue? Who is the security? What happened? He is coming here asking us what is our issue. No, no, sir. They are asking if everything. No, no, no. That is none of his concern. That is none of his concern. Remove all the security. No, this is not security. This is just. That is none of his concern. We have never seen like this. AITC, what is so special about this? What is That is not his concern to ask us. You people can ask, not him. We have covered so many programs. Take out all this. All security, why? What is this? Who is that special VIP coming?